Hadin ga jingmi jong somla Taibun Rension ubari Vice President jong ga NPYF nong po blok ban pensai halor ga kam yerung yemi seng san berthai hanin ga janmin ka bau somla Taibun Rension ulak do bau klem paniso sia ga seng VPP da ga bong bau sule syong hakati ga jaka perlong meeting ka VPP bat ula syong ru hakmat menta ka singpat kinong ilam jong ga seng VPP kilami ban pensai halor ga tiga rukom ya keno nagaliang jong ga seng NPP Kinong ilam jong seng VPP hanong po kiba kentup yoba Matthew Makdo bado somla Aristun rendong sngi hak nek stem haba keren halor nek mat kilong bakim dakwa than bania pen inia namar kamda internet henry naga panta ka jingshai jong poi ba babon kim ban se ban mi sakmat ban keren halor nek phang Shushu gilong ba hakate ka janmit ka bau teu somla Taibun Rension wan sngam jingelang dei ba wan tang hakawe ka jaka panlong jingelang henry wan haki artli jaka panlong jingelang bat dei mauhi ubala terwa ban penyaso ilade sia ka parti henry namar ki kendon penrung dekat jong ka VPP kilong ki bahap ban penbechwa bat ru bani karan sungthu kumunong ilam kumta la IT bat chanya how organizing secretary ka parti hanong po ban penbech yekne ka kam Henry kensan kami pat kajing pensai sikilat patai kubor kabalong da kongpong nagaliang kinong ilam jong VPP hanong po kilapan pau yak jesukya halor kene jingle jong teu samla halor kajing mi jong kawi ka kubor hakabai dei bat ka jing paniaso dekhot jong wei nagi member jong ka NPYF bolong ru working president jong ka nong po circle nakaliam jungi kung ka PPP ikwa ban pensai kundi ba ka PPP hi haba ka penrung yakino kino kidokhat kam ju kham le kulmar lane kam ju kham priang kulmar namar kadan ka principal haka tenrei ka ik bacha ka tukasngi kalong ba u ba Rension mo kerten tu Taibun Rension bolong working president jong NPYF jong ka Nongpok circle u wan daladehi dakamon ladehi ban wan bot ya kinong yalam jong ka PPP habangi pelong ya kajialang hangte hapom sekian bar kumjur rahmolong te hapeng kita ki jingalam ke bokumta nakaliam ke jong ukwa ban penrung yalade kum udkhot jong ka PPP te hendrai ha jisha kapor ba u don hapo sakyan nakaliang jungi ngimsam dakwa banda penrung no mardor ya jing long khot jong u hapo ka PPP hendrai namar ka jing penbor ka jong uhi ba ukwa on penyaso no te nakaliang jong u presiden barang ba jungi u sim ya katakalat ban penitho ya Taibun Rension ban unrung lane bu unlong no khot jong ka BPP tenrei nakaliam jong presiden jongi ba arden baseomai I lakren syai ka tukaski baka kadaitang ka jing pen ithu yu o kwa unrung khot tenrei ki kam ki basa ban long khot bapura jong ka BPP lasania organizing secretary te ka ek balaja menen ka ba keno yangi ka BPP bakalong ka jing penbor nakaliam ka jongi pan unrung ka dekat kalong ka babakla bat ka bayalam bakla yaki pajba bat khamta mi ginu kersan jong ka VPP bat ki pajba hi paro bat ngai ba kan ni ka jingle ka jong u Taibun Rension ka penpau syai kedar ba la sya ya ka principal lani ka nongrem ka baka parti ka yang namar ka suthu ba ka jing kwa ka jong u pan rung ha ka VPP kalong bu long bo unyo ya ka kerdan ka kham he lane ban long kinong yalam ka kham khmat tan kaliang ka PPP hi ya mentah ingin ngimsam labo ikino kino ki nong kit kam ki ba khmat ndrai nakaliang ju ka PPP ka bo tang oi organizing secretary hak bai de ban pet ya ka nong po konstitusi bai tai de I samla Aristun dong sni te imat ka jing kwa ka jung u ban rung ban wan ha tu ka sni ka long bo kwa ban yo ya ka benta ka kham khmat ha ka BPP te ka ek bangi kwa ban pensai ka long ba kitu ki jing keren ka jong u ka long ki babakla bat ki bayalam bakla ya ki bai ba bat sa sisen na kaliang ka jongi I penpau ya ka jing diau ya ka tu ka jing le ka jong u bat hangi hi ka parti BPP ka pau syai kedar hi ba ki start kinom shan hau pra pat kani ka pau ba
yang tahu start badan haga haupra jong VPP uher hi klaim dadan manu bope nomor ulang posting ubom dan nongrem pat ubom dan kanu ka jing songkhia halade haga ba ukan priso haga tuski pat gi VPP Nagaliang jonga como organizing secretary jong VPP nompo constituency pau jing sopia alor ke jing pelong kai jong samla tebun renchan halor ka jing pelong kai jong ya ka kam hima sanima ke bangi kumka VP ngile hage jing sha principal jong VP ngim judan kata kaban ya thong ngi gibreu da ka pisak taka lane ki ong manipor lane da ka bormet or pat masal pawan ti rei kat kung kajing kuno jung yi ba kuno yi bang istan jubor yu mispurung jubor yu hanre ngaskwa nong yu sama namar ba phun rum klemshim switch off block ek namar jama namar kwa kan sai hanre klemshim takada ba perlo yi ban habon mi spras ru kare na takada nakaliang VP ngim sama penbor yu ba uru de bentep mude masuk ba mude keren gi sha ba nakaliang jungi klamle ege ba kuno Osyong yu ba compare wala dong yi balongkot compare dong yi bam poist nu isu magiang hamaran ko mau ay bakal air priyaw slap in one regi nama baki and recorded yu busujram dal bayang terpeng jono juno rei kata klimat ba utaw no po hakaba u shania kulon urun kulan lam thank you